Tadi ke por syang isap tin jublai tu ngin ruai. Try ni ke por ngidap dak jing sumo ya me bang yo ban. Yo snow pa sa yisin ni ke tin ke jom ya try ni ke por ba dala ding am la try. Dan kami ke jing besle ke jom dan kami ke bor ke jom dan kami ke jing rap ke jom try kan ni ke tin ke jom ni. Try Jesus, nai boring iko try be rap ni bang tin jom ke long ke jing ker khu ngi we ke tin ke jom try ke long ke bor ngi we bang la ban snow to bang yo ke jing kai na ke tin ke jom Kenamian light na gano ke jing sharpen thame na gano ke jing shashukor na ka bor ke jong paman na ka bor jong ni ka perthai ai bor ngi ko try ka tenge jame u Jesus ngi twai ni kainu amen amen kanu na plain jo fi ngai bo saitan udan bor saitan udan ka bor na ka banta ki bam ngai re na mata ki bam ngai dan bor show amen tadeng ta lalangi pet ya ka tin ke jong bleng i shibon ki breu Wat lada kilong ki banget ru kidang sate sa komi how baman. Tadeng ta upol uthok bhai ke city. Ba uda pen sung thu ya kata ngene puli ke city ke neng kong Timothi ke nong ban reu. Khat khat wei ka ong ni. Re me au briew jong play to pet yap no na kini ki ai ru. Ba to be bra ya ka hop ya ke jing reu play ya ke jing nget ya ke jing e ya ke jing ya sha ya ke jing jamnot. To ya le ya ke jing le ba bha jong ke jing nget. Bamani obat kat ya ke jingem bam jikut syakabala khat ru ya me bamen pla ya kata ke jing pla ba bha khmat bon ki sakhi kani kadai ka jingkan tu ke jong Paul ya Timothi wang hande ba me au briew jong play ba me pen yap no anakini ki ru lapi pet kham sa khmat ni bagadon kata ka jing terai ke jong bangman ka jingle ke jong bangman ya ka ba upol u ai ke jingkan tu ya Timothi bu de ben pet yap no na kita kiai baro namar lada udan sa antau sa te sa kum baru ngat haka shrip haka taka bor ka jong baman tingnya pe jaga tin ke jong bleu baman ula ban le yu breu baman ula ban le yu breu ka ben kong baman ula ban pen shitom ban torshor yu breu tading ta la ngi pe jaga tin ke jong bleu ngi ba bon ki breu ki sha pen shitom hau shaitan ngi breu ubadan hapo gadara ki soi ki rong shaitan urong bat la penshitom ya hadu ba uda lenyar miet la basni tar le jong bijang ju shong len khoi halom jingta bodu proi le ki ma bat penshitom utar chor utar men yaw ni ubriu ka obo shaitan ula ban le kata ban rong ubriu ban penshitom ya ubriu ni tin ke jong play na marcos ke nong ba ndai ru ni kumno ba jisu pen khia itu ubriu tu khna ba pangbor Kabamur usaitan ula ban penshitam yu briru daga jing pen pang bhur. Kadang ini dan kipor bon ki briu kiyo egane ke jing pang bhur kim sung tho eke bikile kim sung tho eke ka baki kilong kilasha yalam bai ha ka bor ka jong poman. Ikran ki tin ki baharukam ki le ki kam ki barukom ki shate shakum bat bau jisu yo pen kia yu khna ba pang bhur bi pet no ma khandai ko kat saw ter ni bau jisu pen kia ro ya tau briu pambor ka bot bomman ula ban pen sitom ya gibreu ula ban pen jenjar pen sosat pen kordet ya gibreu kata ka dei ka we ka bau shaitan ule la don apreng jong pi ya ka sngi la se pina pai kum ha ka ting jong le ke thu ba ka don ru ka nong kanan ya ka ba ka khun jong ka la khum la te do shaitan bat la pen sitom do shaitan ya ka ba ka lawan hau jisu dan apreng jopi la se ne ka por pi shate sha ko ma ka bor baman pen sitom ya pi pen jenjar ya pi ngadon ka khubor ya pi ya ne ka sngi ka bamanta kata ka de ka wei ka ba usaitan ule na ka banta ubreu pen jenjar pen sosat pen kordet pen pang pen sitom ka de kata ka kam ka jong shaitan ka ba usaitan ule yo ka ba bal ke thu bo shaitan u pen jengai ya ki breu kna ba kinom tip yo jisu usaitan upen jengai ki breu nane udan ya kata kabor ban kedat no ki breu bakinom itu yo jisu tade ta do shibon ki breu ki balajan pedang yo jisu henrei usaitan yo ki bagilat demon yo ki lat no we ne kita udai udah kai halor ke ding pna ya ka ba ulat demon yo asisa yo jisu henrei usaitan ula pen mala ki khmat ke jemu ya ka ba umla ban itu yo jisu bu de no pedem Rai mo yo to wei pat ula itu baru lo yo pedang yo jisu kum nong tnyam de ta la poi hajan e dan pedang jo bi la se ke ne ka por
Jisu lawan hajan ke jim ke jongpi. Pila dai man pediang eu. Pila itu eu ba udai te. Henry bymman pat upen mat la ia taka khmat. Upen loin ia taka jabing ia taka mensim. Ia ka ba pila dai man pediang Henry pilat no na u. Ban itu eu ba ulong. Uwe ni gitaru dan Pau tahu dia usem Agrippa haba upor la pensyai ya ka jingyo I ke jongu haba ulaya tu ya kata ka jingyo shem ke jongu ba ulaya tu ya tu inong itu lepa ba ulaya tu ya ka hukum nya Moses datar entah ba upor la yalam usem Agrippa usum tu ba ka ba upor uyalap ka dai ba usem Agrippa wang sakendiat melajan pelong Kristen ya ka bu la sum tu la iki tu ye pulih ni ke por la stenat ke dekat ini boleh kam ki Apostol kalau nong ba arpo nrio kedekot ba arpsau terter kaong ihba udang ya sa daladi kumni upistos loong dagini kitin bajam pol melamwir ka jingbon ka jing start jame ka penlamwir ya me hoy upistos ro udai wei na kita ki official ma jong ka himarom udai unong sensyar habu pol ulapen snow usoitan upen kadum ya ke jingmut ke jong upistos jaka bun pediang wong penban pol melamwir namar melastat pelat bun gibriu kiong mangilai lap tan kiong mapi vilai lap lamwir rengi mi lap lamwir namar ngi thu ya ke jing sisa amen kumba upistos wong yu pol barang ni gedekhat orsan ka ong riu pol ong ngam lamwir ko upistos ubab hatam enrei ngakren shina ya ke tin ke jing sisa bat ka jing tip briu namar usie mutip syapang gini ki hau namar kata ngalakren daga baslor namar nganget scam ba omdan daga wei nagini ki balaburi na u naba shim lale ya gani hakendong kus Agrippa menget iginong itu ulpa ngatep menget on dagam ta Agrippa ulo ong hausol sakhindiat menget ba melapen ko ngo yanga ban long Kristen wong sakhindiat melajan penget sisa yanga bangun long Kristen hoy upistos udeu unong sensyar jong kirum kim datip ki an kirukom ki culture ne ka jingat jong ki jiu takadau khot no sendan sem Agrippa ong sem Agrippa utip hai ki an ki jong Moses utip ha ki nong itu lepa te deng ta la bishar ya Paul dagini ki arngot ke himarom bar ke hima Israel bau himarom ong medai walamwir but uni represent ke hima Israel wong melajan pelong Kristen nga sa kendiat namar banga snow bakadai ke bor jong bymman ke baka iki khmat jong kini ki arngut ki baka iki skor jong kini ki arngut bakin yo snow bakin yo we Jisu long tadeng ta ngai ngo yo bleipat ba uni ba pla ba uni ba saki ude upol ba dei usol menshua try wala play ki khmat bakin jam sim hakaba ula yo Jisu ya ke ba ulong ba dio snow da ka skor ka bakin jam sim ke jong dagi jong ki skor ke jong ya ka jing khot ke jong Jisu ba khot da ka kerteng wong sol balai me pen stom ben yanga tadeng ta ka ne ka sngi ka kwa banwan ra ban ong ye pi ba ka ban kong ka long ba soitan ke ba ule ka long pen stom pen kordet ya ki breu da ka jinglong ki baharu kom uthap degi bor bymman uthap degi bor ksoi bor khrei gi bor jingdum ban pen stom ban pen pang ban pen kordet igi breu kata ga degi bor ka jong bymman ka ba ula ban le yo breu ka ba ar ka ba upenlong igi breu ban matla bakinomi ban tip yo Jisu wei ba ulong saka wei ka benta ka ba lai pat usoitan ula ban le don bor da ka ba ukedat no lene ushim no ya kata ka ba ubreu umla ban syakri hok yo blai lani ngalak banong bon ki Kristen kila pediang yutrai bon ki bangai ru kila pediang yutrai ndai usoitan uyale kat bala ban bat yau tau breu bon syakri to the maximum lani bon syakri 6% yutrai kamu ubat ba yau breu bon syakri syatram yutrai bat don ki bentai ke ba ukangru ye ki jing syakri usoitan persang ba ya kata deng ta don pedeng jong pi la se fila syakri fila ngat yutrai ndai ke jing syakri ke jong pi kam dai da ka syatram upen jaitu ubat bat upen lengat ulek da kumni kum tai baru khangru kata ka mensim ke jong pi ba pin syakri ya da kata ka jinglat lut bat pin la ban syakri utrai da kata ka 100% ke jong pi kadon kapor ya ka ba usoitan ukhang ya upol wat aga jing syakri
ngin puli ngini kapor ngila ban syamru na kishti ki Thessaloni ka long baar khot khat nyau terter ka ong ti mangi ko para bangai habala pen kenja no yangi na pi kat tu kat ni tang hakamet ha ka do not ken ngila kam persang da ka ba jingkwa ba jor ban yo I ya ka khamat jong pi namar ngila kwa ban wan ha pi shisha manga upol siwat arwat henre usoitan ula pen pep no yangi kamut usoitan ula ban le yo ban pen pep yangi na ka ba syakri belai upen dulat upen du lenti yangi ne upen du bor yangi bangin syakri yo belai ta kamu usoitan ula ru wat ban khang yo briew ban pen pep yo ban syakri utrai ka khot ba ka ndai ka ong namar ka kalong kata ka jingkermen jongi lani ka jingkemen lani ka pan sngiat ka jingle burom amlang mapi ha khmat u Jesus Christ u bautrai jongi ya kata ka jingwan jo namar pilong ka burom jongi bat ka jingkemen ka jongi wa chi sang kwa ban I bat nga su ya pi Henry ka don ka por ka bau saitan ru khang ngi bangin wan ban ya kendo ya pi tadeng tang kwa banong ya fi ka ne ka sngi ka ba mentala don pedeng jong fi ki ba fila pedeng yu trai Henry ka mensim ka jong fi ka la sngu jaitu ane ka mensim ka jong fi ka la sngu that ka mensim ka jong fi le si ka la sngu ngya ru ka ne di ka bor ka jing tre ka jong bomman tadang haban check ya le de yo bau saitan ai lat ya fi fin shakri yo trai da ka ta ka bor ka jong fi baro tadeng tak ting ka jong blai ka ong ha bangi duai daka jing shampang baro pada ka download baro bangin ruai ru daka jing shampang bangin ruai ru daka mensim baro tadai ta haba ngile ke utrai ngihap le daka jingmut baro pada ka jing shampang baro bat daka ta ka bor baro lam dakum ta ka bemut hi udan ubaman ubah bat lani ubah ta ningi bangin sakut sa hajo hendra bangin long ka jing shai bangin long ken kata ka jing kerku ya ki babon ki men simo ka dai ngi ben pemplo ya ka hima ka jong blai da ka bor ka jong men simo ko amen haleluya ban thang ro ki bor jing dom ki bor bamman baro kata ka dai ka benta ka ben kong ka bau syaitan ule ya ki briew pen stom pen jenjar u pen kordet ka baar kalong bau pen matla ki briew kana makinom yo I kana makinom tip kana makinom yo itu yo jisu ka balai kalong bo pen jaitu u pen that u pen luat ubat pen sange ya ke jing syakri kana bau tau breu nom la ban syakri ha ka 100% sakawai pot bu syaitan ule ka dei ke upen syoi ka jing pen syoi ka long bai ba mdei hadu dalah he an rewat ki khna ro ki syak pen syoi te ta ke dei kata ke don ke bu syaitan pen syoi pen internet ke ni pen internet dia katai mo pen internet ya let's say la da ka dei school mo kishim ya I rabar nei khulam le nei ita kata la ka dei ke jing syoi ke dei ka wana no mar ka tin ju blai ka ang ba mishim la pen syoi ngi do blai kamu blai umla ban pen syoi ngi ong ka tin ke jong blai udei we udeu syaitan udeu bamman uba pensyoi kamut habala pensyoi yangi kan mau la pensyoi bala kan syot yangi kamut kadeno bamman ban le ke tak dau bon sin on dalah he le la pensyoi yangi dak ye ki jong ni ke pertai babangin yo lang ke katai bangin yo lang katai la kan syot yangi ban internet mensyua ka dan ko ke TV mo onida udan tu kusut boong tu la kan mau nam tu advertisement na neighbors envy owner's pride nah ai neighbors ki envy kamut kita ki pramarjan ngo ki abishni tambah kade ki jing sarong jong trai bandon ye ka onida TV ladang ide ki pramarjan yo esengi don ye kata ke envy lene ngi don ye kata ka jing kwalang lene kata ka bor bo syaitan pulo ngi bangiru ngin ya kwalang bala pensyoy ngi ben ya kwalang tadeng ta kan ma bala da pensyoy ngi kan mau ba kata kade ki jing trai ke jong syaitan le ayu da lepai iktin jong blai udai ru bate ba khom yo breu tadai ta don sibun ki breu wat la daki la dai makna ki bangai tenteng ki dang syate hey syate ki bon ki syate ute ki jingmut perkat ute ya kata ka donut ke jongki ka mensim ke jongki ya ka bakimla ban le kat kum ke clean ke jong blai flaji snow kata flaji im kata kalong kum taro bo syaitan u enslave le ne ubat ute khom ki breu ute ru ha ka bam ka di ha ka kiat ka drugs ne ki jingbam ki bamtei ki jingbam ki bamlong breu teng lada ula kwa ban I noi ka kiat umla namar ba udan umen sim bamman mun ki breu ki bam dumaro ki bam kwai ro kimla ban I dan pring jong fi le si syate gumta rengong ye pi ba kata kam dei ka bor ka jong pi ka ba pi kwa ban le gumta re ka bor jong syaitan ubate an ki breu ki ba kwa si saban laj re kim laj namar ka dei ka bor ka jong ubaman ka ba khom ka bate yo breu ka tin ka jong blai ki thu ingi ru bau syaitan upen long yo breu
ban pistom iki breu kawan kani ka mensim jing bitar tenteng kawan ni mensim jing dom kani kawan ka mensim le sing im la ban pistom yau tu uba he jongi ngi pistom pat iki ki barit ke jongi le se la dai officer la kren dom ya pi pim la ban dom kelai officer syom yastar re hapo jong pi la bitar ba da ba pi poi sik ki barit ke jong pi penmi ya kata ke jing bitar ke jong pi haras ya kini ke barit ke jong pi. Let's see pila belong kum taru. Let's see haka office ke jong pi sya leben lene pi sya haras haki bahe ke jong pi lene kam yat kam biang ke taki kam ke jam ke jong pi do nong pi poi saying pi dom ki kon seki kon kia iu au kalok let's see kam padap let's see ban syat ja syat ai kum klut ni kalok dom ni kalok bitar to mi uni mensim jong ke jing dom. Mana boleh kata mensim man let's see pilong kum taru. Tadi kita ketinggal jomblai ke tu ingi ba usoitan mendai tang ba u te u kom lene u penstom u le e kata andre wat sakawai ba kabenta kalong ba u penjakliar iki breu. Penjakliar gai? Iki jingmut perkat. Penjakliar. Takadau bun ki breu ki penjakliar la dia dak bagi pet dak bagi snap dak bagi yoi. Kau mungkin iki ski ke mobile ke penjakliar ba iki breu. Markani ka penberai, ka pente, ka penkom, ka penjakliar iki jingmut perkat. Barangin pat jui menuru haka history jong ka jela ka jongi bangi bagata ka jingbat bor ka kio hodo kata kata amdei tang hapo ka jela ka jongi wat haka ri India wat haka perthai balok ka wengi namar ba soitan uthep yakini ki aka ban penjaklia ke jingmut bat open chaklia ya kata ka jing perkhat ka jong breu ya ka ba soitan uyo on pendan kam yaki mading ta sakawai pat ka benta ka long ba soitan ru syukor iki breu hagini ki sngi usyukor kumno usyukor dah kata ka ba itu ka bala syukor roi syukor dah kata ka bagi beri kami itu kam tam iki ba danglung ha ka jinget usoitan onon ra da ki jikai ki jengu ba kata ka jikai teng ka sngo dai ya ka ba bon ki banget wat kim sngap syu iki pastor wat bon ki banget kim sngap syu ya ki no hikai ka ktien belai kila persang menlek da kumwei kila persang menlek da kumtai da ka ba ki nget ba kala dai be ke jong marat klau. Pada itu ki paino na kata kalenti jong ka jing shisha ban sngap ye ki jikai puraskam ban sngap ye ki jikai ka belahikai de ki wei ki ar ya ka babun sing na jukli yong pibot itai la syakri kan snap ki yong de ki dang shu sedang syakri ki don ki breu ki bong u jisu pa yang ngai so shibun ki phone call ki yong u jisu pa yang ban le yalap no ngong jisu pa fi ven yalap ong fila syakri kan no pa di jisu kong em mana wan bi mesim ba khu ong mi ban le yalap kisenran ro shwabu jisun pa elap utrin shwa laisnem steng tadeng ta on salek perthai ben yalap ke gospel ski ben baro tekumno uta umensim ko un pa yapi banong ba pi de ben le yalap no yalap syai pat yalap tang pok balang mende ben yalap selenti asro men le yalap syaki balang la umensim ko u khat yapi ngangai wanum so tho baklai kan ni umensim ko un trin shwa yapi un trin shwa ka ktien umensim ko un pelong syapi ki student jong ka ktien Mesin berkut num lek kulmar kat upol bola start ro sywabu un yilek ban yalap ya ke gospel uhab ban yo ya ke jikai ni ki apostol bat upelut ya ke por ke jung arabia ban yo ya ke jing syai ban yo ya ke jing soto ban mauru la yo iyo jisu tau da experience da di dai wala ka tau la penret ban sya ke jikai jung ki apostol tadi ta mangi ki banget ro to ai bangin soto ya ke ta ka wei bo soitan ula ban syukor tadi ta bun ki balang ni ki sngi kum kinong syarai balang ki takli namar ki don kum kita ki boong be bo jisu ula pa ingi bo mensim ko ula pa ingi ban le yalap ya ga gospel klem training klem tip ya ga ktien tip tang shid khot dak li ki breu pat sa ki jingkli ki bobon kim tip syo ki syu ang namar ki ong be tang men syalap yo jisu kim tip pat ya ga ktien ke jong blai ha ga pura ga jong ka Tadeng ta la don ka jing snow ka jong pi let's say la pen snow ya pi do bymman wanam ko ngo ban yalap ya ka ktien ka jong blai lem da fila yo shay ka jing kai ba pin long sha kum ki student ya ka ktien ka jong blai badeng tangi iru ba soitan mdai tang ba u syukor kum ta ka babel ke thu ba u soitan hi udai ma u bala ban ta ya ka do ka jong pi ta ki jing pang ki baru kam Rai kwa barang ifi ni kasngi wa mental pipang, pishitom, pishate, pishakhom, pisha le don bor, pisha pen sange kata ka jing syakri ka jong pi, ne pisha pen thaj, pisha pen luai.
Siapa sam tiak ru, aku tak kejing syukri, kan mau bau try udan man pelat ya fi. Amen. Utrai udan man layo, man pelat yang ni. Tadi kita kembun ki beri ki ong ba hatu banget ulak ban syak tek ksut. La dalanget ci syahi ki ksut ki mlak ban ya le. Gila ban ketak ya kedok an rek kinom la ban le don bor. La dan nginget utrai ong ka jinget ka kita ka jinget am ka jinget ka long bitik. Kum ba ngirung hayeng ni klempet you switch ni ai tedak kelame galat. Ngim perkat bau ni switch langanyon me na me tu kalat tip dan bol na tip wayar biang na. Bila ji perkat entah. Hirung hayeng hirung baik latip tu switch dan tu nyon baik kum tu hi mas nyon pitip bi bakan sasai. Mar pidan ke jinget. Hatu nginget em kum ta. Hatu nginget em kum ta ka ba dai ba bakan jam sim. Tadai ta nginget tentang igi bala sna dala dia nginget bangi syong ni ke syuki rumah nginget bagan ke syuki kala ban kit ya ka jingkhia ka jingi fila ju perkat ni syuki kala nam la ban kit fila check shot try ni syuki syong syong em. Fi syong baik ding tu fi syong baik Pak kata ke cakap fisyong nak kejing tiak fisyong. Bagi fitip pak kata kejing tiak galak ban kit ya fi. Namar kata kada kejinget. Tadeng ta kuat benang fi kum ki banget ngihap ban nget. Butra jingi ulong bala. Amen. Ubala ban nget. La dodon ki bisate syak ko man ka bor ksoi bor krei ki pen stam ya fi, pen jenjar ya fi. Utrai udan ka bor ban pelat ya fi. Utrai udan ka bor ban pelat ya fi nak kejing shifting nak kejing susi nak kejing khuslai. Bor pen kop ya fi nak kejing kop jong kejing ro. Unpen kop ipi da ka jain kop jong ka jing penem da ka jing pen khia. Waktin jublai ka ong la ngi pule na ka stis ki Hebrew ka nong ka benengkong. Ka khot ba khandai. Mela iet ya ka hok ba mela isi ya ka bom hok. Namar kata ublai jong meken. Ula pen slek ya me da kom pnyang ka jing mentam ya ki parlok jong me. Kamut ukpa ula pen slek au khon ya kata kom pnyang kenang ba manging ni yok lang ya kata ka jing men ga jong trai ka jim ga jongi. Amen. Tadeng ta ladang idon ya kene ka mensim juga cingte jingkom ngimla ban kemen. Namar balai bo bomman te. Kibun kibriu kene ka pon ngasngo ka bangidang kren dan sibun dan pedeng jongpi pilong kum pistos pilong lese kum agripa handa nganget baka bor ka jong trai kan pensyai ya ka jingbot ka jongpi. Ketin jublai ka ong langi pule kata balai bangi hab ban nget au ne Jesu. Ladangi pule ka sti ka jong pol siki Nongkhryiem. Kene ka lenong ka ba pra ka dekhot ka ba san ka ong kum ni. Namar laki dante ya ki bala khot ki blai. La ha beneng leni ha ka khendo. Kum ba shisha don ki blai shibon bat ki tra shibon. Ka Bible ka ong ki don ki blai shibon ki don ki tra shibon. Ka ba mut hi ba ki briew ki thung blai ba ki briew hi ki thung trai. Ya kita henrengi don tang we blai ufpa. Na ubalong ki eke baro bat mangi hau. Bat uwai utrai ubau Jesus Christ da ubalong ki eke baro bat mangi dau. Wong don tang wei pa bat don tang wei utrai. Don tang wei blai bat don tang wei khon. Badai ta kwa bano fi ladangi shushnahi ki don ki blai. Ki don ru kita ki trai. Tang baka jing shisha ka long udon tang wei blai. Bat don tang wei khon. Don tang wei usim. Bat don tang wei trai. Bat don shu da wei pat. Bau tahi udai ubalapen pau yala diangi ubalong Jesus Christ ubau trajongi mdan da way pat tadai tang nget la da kimat jong pi la da kidang syak pen mat la kidon ki shnong ki bampat nget yu Jesus Christ kidon ki dong ki bampat nget yu Jesus Christ na de pila ban long ma piru ki bampat nget yu Jesus Christ ngem yalap lamwir ngem yalap ya gano ka balam ler nyalap bapin yo sngo shwa yu Jesus Christ namar ladang empat nget ya ka jingwan nengkong ka jong u kumnungin nget ya ka jingwan arsin ka jong u baladon da pring jong pile si yu jisu pat pediang tang bayu mar khlau gitiang kamen toy penting umrat khlau la da fim pat shifting yu trai kadai kata da fi shifting yu bamman la fim pat pediang yu jisu pin hap ya bamman la fi pediang na fim pediang ya kata tring ta ka bano fi banganget da pring jong fi ki ba sngo tlot sngo swai utrai un penchat bor ya fi ba pila ban mani utrai ha kata ka shispa ga jong pi bangangai utrai penchat bor ya fi na ka sayon un pa ga jingrap na ka khat ga jong u na ka jaka kentang ga jong u ong ka tin ga jong blai nga khmit gi khmat sigilom no ga jingrap kawan ka jingrap kan wan na utrai mai utrai un ai ka donot ka bathmai fi un ai ga jingmut ka bathmai ya fi na mar ka tin ga jong blai ka ong kumenenga la pule na ka shithi Timothi
ya ke ga bangi de banele ngim de banele ya ka bor jong bamman rangi de banele ita ka jingele jong ka jinget amen nginyele ita ka jingele jong ka jinget ka tin jublai ka ang re mame au briew jong blai to pet yap no na kini ki na mar la ngidang don tau soitan ula ban le kom ta ula ban pentat ula ban wat ngi ula ban khang ye ka jing shikri ula ban le shibon ke ban pen brai ngi ban pen shoy ngi ban te ban khom ban pen shep ting ban pen pang rồi cái tin cái jong blai kong to be bra ya ka hok ya ka jing riu blai ya ka jing et ya ka jing it ya ka jing sha ya ka jing jam not ka ba mot hi ngin be bra sha ka ta ka jing long hok ndai sha ka jing long bam hok cái ka bangin le ngin long kum utau ba hok ai ba ka challenge sa ka jim ka jungi kan long bai hatu ngin long em kum ba hok ulong kan kum kran ka jungi kan kum im ka jungi hatung ibe brain em shakatak hok ka jong blai bom de mengi kwa ban shuak eladi henry to ai bo khpa bo pet yangi ai bo blai bo pet yangi u yi ka donot ka jongi marom pet tang ka shabar ka bangi shule acting de ding ta bo pi priang yutrai ndai ban shukla tang ka sur ka ba shabar ka jong pi ne tang ta ka dur ka shabar ka jong pi mar blai pet ta ka shabar henry pet ya ka ta ka shapo ka jong pi de ding ta to ai bangi ni be brai ha ka hok kumbau try ulong bahok ai mangir ngin long ki bahok amen amen ngin hok ka righteousness ka jong blai tadai ta ka tin chu blai ka ong ba ki ma ka jong blai kam dei ka bam ka di han re ka hok ya ka jing command ba ka jing sok be brai ya ka hok ya ka righteousness jong blai tadai ta ka tin chu blai ka ong ngim long persriem de ran kat ba ka ba ka perthai bolsin ki breu ki ong ma bangin job ya ka perthai ngi hap long gum ka perthai long kata mlong tadang yumla banya khlek lang ne banya persriem yel de bagane ka perthai da ka yong ngide ki jong trai perthai ka de ki jong perthai ngimla ban persriem ta daw la da ka de jong perthai ka de bi jong perthai ka ba de ki jong trai ka de ki jong trai ka hok ka de bi ka hok ka pop ka de bi ka pop ngimla banya compromise ka gospel ka jongi da ka bangini persriem yaki ngin be bra ya ka hok ya ki jing long riu blai ta daw ngai jukren ba ka tang ong riu niam bat riu blai Shaka jing long riu blai. Ndai ban shuak ta hong. Kadai be ngihap long sisa. Amen. Tadai ta fin be brai. Sha kata ka jinget. Sha kata ka jing long riu blai. Tadai ta habangi. Nginyale ngim dai ban yale da ka bor ka jongi kum ki briu. Ngim dai ban yem ha ka testament ka berim la da ki nong shun ki wan ngin ya khawang lang. Ka beniat namar ka beniat ka khmat namar ka khmat. Jisu ong la da tap ifi shiliang sha sa shiliang. Kenjat epi syak sa Shillong. Kadai kata ka jingkai ka jong trai. Haleluya. Trai ong bangin long kita ki badap da ka jingit. Ladang idap sya da ka jingit. Jisu ong lada. Pan ka jang kup jong pi ai not what ka jang phong la. Pan ka kut ai not banian ru. Ai not ya quit la de. Badi ta trai ong lada pi le ya lap ya ka gospel wa jura ru ya ka jan na marhaba pi ya lap ya ka gospel utaw ya lap ya ka gospel un em da ka gospel. Tadi tengah sengau bau try wong fidalet ya let bikum tu ya lap bikum tu dan ki breu ki bakran bain ru ki syakri ki jong blai baki riam baha tebu syakri u blai de tu num riam baha het hero try tetapi bi syakri u try nai ki nyapi syakri kat usim ki try flaji ki officer jong ka sarkar bagi phang da petulunjat tang ki syakri sarkar ki phang da petulunjat kan utam ki syakri jong blai amen pidem bisni ki nga boleh ngam yalap lang ko maki Finin bisni balai ngamla balai langkum maki. Sedang utrai percaya borifi. Amen. Haleluya. Tadi kita ketin jublai ka angi bangin long kita kin ki be braya ka hok ya ka jing liu blai ya ka jing het ya ka jing it ka jing sha ba ka jing jamnut. Ngi hap ban sung tu e kata begini baro hi kawan ha kita ki sok ki jong men sem. Tadi kita to ai bangin long kita ki breu. Bangin ya le ka jing le. Tak dau ong berkhat bakhat arong tu le ka jing le ba ba jong ka jing het. Batmen bat kak ya taka jingem bam jukot syaka bala khatru yame bat me la pla ya kata ka jing pla ba bha hakamat bubon ki saki yale kata ka jingle joga jinget baru pol wong ba ngala dep yale ya taka jingle joga jinget taka da wong ba la dangala dep ban mare lane lang abang la dep ban yale taka jingle joga jinget wong ba ngam salia wala danga de ban yap no ru khin jublai kong Nabi pulik tiba Timothi kelong besau. Kada khot ka banyo kong ngalaya le ya kata ka jingile babha. Ngala pendep ya la ka jingpet. Ngala ri ka jinget.
Nado menta yang alabo ia kata kapan sengat jong kahok. Ia kaba utrai uta unong bishar bahok. Un ai hanga hakata gasngi. Bad om ta hanga hanrei. Ia kita baro ru kiba iet. Ia kata ka jingmi pau ka jong o. Ya no, ia kita kiba iet. Ia ka jingmi pau. Lani kita kiba yo pau, kiba yo i pau, kiba iet yo trai walaupun pau. Ongkin yo langken ia kata ka pan sengat jong kahok. Bangangai utrai udan man ai pi ya ka hok ke jong o ke jim ke jong pi. Tadai tau ksut bamman onomla ban le don bor halor ka men sim halor ke jingmut halor ka met ke jong pi halor kata ke jing em ka bagen jam sim ka pin shakri utrai ubamman omla ka tin ke jong blai ka om ngila job thiau no eki baro da wei dau tau ba it yang i. Tadai tangi job thiau dau ta ubala it yang i. Tadau bamman omla ban yele namar ngilong ki jong trai. Tadi hingta ngim day ban kain sting, ngim day ban le jaitu, hoi, ngi ke jing le sting ke jong Samson. Udan ha kapop, ha ke jaka bon pet nang ta, wong kam lele nga namar mga klan. Celang trai ke delela. Hado ba unda matla, udah kelalong merau no sendan. Tadi hingta lar fi sungu tu bidang im ke jing im ka ba syate syakum wat num sungu hun haita i jinglong i jong pi. Pet nang ta. Hat show Jisu. U Jisu un pelat ya pi. Syakri utrai da ke jing kemen. Syakri utrai ke jing janai. Syakri u ke jing syepting. Man mani u hau man sim ada ke jing sisha. Haleluya. Utrai khot ingi bangin long kum ta. Amen. Kadai kata ke utrai khot ingi nginum long ki basarong. To ai nginum long kita ki belek persya. Ka jing sarong gawan no syaitan. Mo syaitan di basarong. Kan mau syaitan kumno ulong ke peradan. Bible gitu ka Eden kam day katang kata ka khando ka Eden ka kren ka presence ka jong play. Udan ha ka presence ka jong play. Bala tau kyrpang iu kum angel ba kyrpang Uplit iki thap niang ge ju krek tang shan ka beneng bora kawai usngo sarong. Hau ba uya ki pa ge jing tem usngo sarong. Bala dangi ngi don ka mensim jong sarong kawan nau syaitan tau spirit jong syaitan. Ngim de ben usngo sarong ka ba ngim de ben yele persya. Namar du syaitan hi bile persya. Baktin jong blai ke tu na iwe Samuel khatsan ke dekat ka ba fly sau ka itu ingi hang tu ka ong ba kata ka jingile kiat kalong kat kata ka jingle bertong. Bat kata ka jing mutlop jong pi. Kum ka jing mani blai thau bot ki terap. Tading ta la dangi le kiat la ngile persya kawan menu syaitan kata hi ka jingle mutlop. Pile sngo, pile kum mamiyo sngo. Pila tip, pile kum bam tip. Kita rap ke kran baik ki ksot ki krai. Ka rebellion ka jing le persya. Kalong thikum ka jing mani blai thau ngak tien ka jong blai. Mading tang kwa badong ifi. Utrain pelat ya ga bakum katal fi sno sarong ka babel ka ongno. Baru spa um sorong ga spa. Uba start um sorong ga ta jing start jengu. Ubadan bor um sorong ga bor ka jengu. Reu tabu sorong un sorong ikani bau itu ya nga haleluya. Babu syampang yang tadi ta ngasu sarong banyalap yo Jisu namar nga itu yo. Amen. Tadi ta kat nungut apa yang jungi ngasu sarong. Yo nga itu yo Jisu. Tadi ta tin jublai kong jar bakot kerpat ya kerteng ge jong trai. An penem. Bara kerteng yo Jisu ki khosu yo barok kindam krup barok thri kin phla. O Jisu di trai. Amen. Tadi ta pi ong ya kerteng ge jong trai pi khot kerpat kerteng ge jong trai. Kata ka bor jong jingdum ta ka bor jong baman barok kin juk kin dam. Tadi tau try nang ai bor ngi. Nang pencai bor ngi bangin long ki ba snoret, ngin long ki ba kongo. Ngin long kum balong Jisu. Tanganget bu try nang ai bor ngi. Nagasngi syakasngi. Wala na preng jong piru ki badang ile bertong. Pidang ile gitu ki jing ile bertong akwa banong ifi. Utray so si ya pi. Wadom lech sekinong le bertong lene wat jule bertong ro. Namar ka bertong kan salap ya pi. Kabertong kan selap ya pi. Berdalalap kela kabertong ya pi kan penjenjar kan peniap ya pi kan penkordit ya pi. Tapi le bertong ya pi kendo bat kibal slek gi jong blai yo kabertong kan lap kela ya pi. Tadeng ta pim la ban chulek bertong. Kidon kinong lek bertong ka tin ke jong blai ki khon jong skeba ki ong ngi julek bertong bat hadin nang ta ki i yo pol kumno bo be ki ksot ya kerteng Jisu makiru ki mot ban sia perthobot. Ki be ya ta giksoi ya keteng Jisu bagi giksoi ki ang yu Jisu ngi thu yu Paul ngi thu pidai ki bagi ta giksoi ki rensit aki bagi dapat bor ya ki hadok ki dapat lembot nang taong ke tien ke jong bela pen mong ya ki
Wow. Tadeng ta kwa banong fi da ku fi kwa ban le bertong. Eno, yo baga bertong kan lap yo fi. Eno, ya kita ki ai baro yo baga ta kan lap yo fi baga tin ke jong blai gong. Baga pop jome kan lap yo me. Baga long jenjar fi. Tadeng ta ba ngi don yo try. Amen. Ngi don ke jing slek ke jong try. Ba ai ngi long ki ba kongo ki ba nget. Bat ki ba shakri yo try halakas ngi nget. Hagani ka por utrai ai ngani ka tien bat nganget ba na dana pedeng jong piru ki ba shepting ki ba sngo kuslai dana pedeng jong fi ki ba pang ki ba shitom ya ka jingpang dana pedeng jong fi ta fi sngo shitmet le se fi sngo ka dan ka jing sngo thakli ne phim sngo dan ka ta ka jingbang ha ka thli jong fi la shepting yo pi ong ba ka covid ba ka jing biong kli ka dan hi dwai ban nganget wanum shepting martang la da fi shepting fi nam la ban ring man sim barang ta ke covid kan yo ifi no covid udi mun sim beman kwa menong ifi ka wan no beman tadeng ta kwa menong ifi ha ke kertengu jisu uni no mla ban kata ifi ta dau long ki bala slek ke jong trai ha ke jing pang kala ban wan re kan mla an peniap ifi wan nom do ya ke jinget jisu ong ki ke baro ki long ki bala hau tau banget ke bomut i ka atiar ke bo bleu a hengi ka long bet tang ke jinget bangin syunget kung manginget banginyon yu tu switch baka mek kalat lapi don na ke jingdom pinyon yu jisu badeng ta ke jing shai kawan pi pang ke jing ben kia kawan ke jing kuslai ka don pinyot diang ya ke jing tengen ke jong trai nget bo trai le ki kamba ke jing jofi udan jisu jisu mdei bayap jisu mdei bapot mdei balami pat udan rengkat bat pi udan na tu ke jaka ka pi shong udan na tu ke jaka pi thia udan na tu ke jaka ka pi pieng udan ban yarap ya pi wong le fiat lamba kiom ngan long lembat pi lamba kiwa ki lam telap ya pi fiat lamba kading finom ing lam neki tlit ding kin la ban jlia ya pi utrau e ya pi syaitan dan bor ngak wa ban ken mau fi sa yesien syaitan dan bor ya kita ki banget dan bor ya kita ki banget ba ngai bu trau ai bor ya pi fi la ban ya kum kinang job ki jong nomor utau ba po jong pi ulong ba kham krau ban yuta ubah ka perthai ong ka tin jong play utrau ban dap fi do men sem ba khoi o trai nya rap ipi kan ke por ngi dwai hang ne khlep mat ko menta trai ngai ngo ime ko pa ne ke por ka ba ko do ra blai ban ngai ngo ba ka bor ka jong me ka crowd do kata kata ban pelat ye ke briew ke jong me ko trai hallelujah ngada dwai ngada nget ki ba shat te ki ba shat ko ma ki ksoi ki krai ki bor jing dom barok kin da lat no ha ka kerteng ke jong jisu men sem ba man memla ban te shu ngasngo ka don ka ka khna aga ne ka por ka ba shat te ha ka bor jong ba man bon sin ba phim kwa ban kran ben blai henry pi sngo ba kata ka wan be kata ka jing kran ben blai pi mut ban kran ben yo men sim ba khoi ha ka kerteng ke jong jisu nga kran ya pas syaitan pamla shu ban le don bor ha ka kerteng ke jong jisu nga kran ba pan mi no shi sundan na do ne ka khleman pamla shu ban te ban khom ne ka khna oh nga te na khom pas syaitan ka kerteng ke jong jisu panamla ban le don bor shu hallelujah ne men sim ba pen kro men sim ba pen pang ha ka kerteng ke jong jisu kan long ba kan ria no shi sundan o men sim jo ke jing ban ben o men sim ke jing sngo si o men sim jo ke jing kuslai o men sim jo ke jing shepting kata barok kan ria no na ba blame shim la ai ngi o men sim ke jing shepting re o men sim jo ka bor ke jing ba ke jing le adakar try ngada duai men ai o men sim jo ka bor o men sim ko try jo ke jing o men sim jo ke jing le adakar men ki kon ko kanat trakin long ko try ki balengkar ndre ki long ki ba adakar ngada ngai ko try jisu mele ki kamba hallelujah hallelujah no men sim ko try hallelujah bi le persya eme on kan ria no na do ne ka khlepman no men sim jing sarong on da lat no na do ne ka sngi ka mamta o men sim o penjai to ye ki shakri ki jong blai utara on da lat no aga kerteng ka jong jisu o men sim o pen matla o pen kelut unero on da lat no aga kerteng ka jong jisu manga kran ba pin long ki jing thau ki ba thamai pin long ki ba pen shai bor o blai on ai bor ki ba snolwat bo trai wangan ai bor ki ta ken ki bam dan bor haga ne ka sngi o kita ki samlau ki rang samla ken kolon khoi henry ki ta ki ba khmi au trai ken long ki ba pen thamai bor ken long ken ki ta ki ba pen shai bor hallelujah ken her ki thap nyang gum ki pukni ken mare ken am sngo thai ken yat ken am sngo right na do ne ka sngi kan long gum ta ya phi hallelujah haga tenga jong jisu pin shakri shet ram yu trai pin money u da ka jinkman pin yaro yu na mar ka ta ka de ka kam ka bo blai la bo ya phi hallelujah nga ai ngo ye ne ka kamba ka bo trai le ka jim ka jong phi phila khia na ka jingpang phila khia na ka jing sha te sha khom phila khia na ka bor jong bam man baro haga tenga jong jisu amen but amen hallelujah hallelujah hallelujah